ki khubor ki babnia ha West Bengal kumba prangut ki khna ki Khlad no ki briu ki Khlad no ka ba ki bai pat la suba ba ki la jar ngai hamal bazar ba Jalpaiguri district jongka West Bengal hadin bi ki la sha rong no namar ka Jingshlei ha ka wa mal ha ka por jong ka le niam Durga Visarjan ha ka miet si balang kat kum ki telong khubor ka te ka jingja ka la ja ha ka por prashteng beje kemiet na babun ngut ki briu ki la let ngam sha ka wa mal bani shimbenta ka jing bret blay jong ka le niam Durga Kajing kiu kensan jong ko kalapen kendet iki bat katu kan ingut ki briu kla sha rong no hakwei pat kaliang kila jingerap kila ya chat pela pharu ki briu jong ka National Disaster Response Force lembat ka civil defense menteri rang ba duo kari Narendra Modi lapen benai ka jingerap pisa ka ba 8 lakh tingka na ka Prime Minister's National Relief Fund ban ai shi ki bahayeng hasem jong kitu kila not ki plangat ha ka te ka apot